Mynta ka sngi ïa ka jingïamareh ïa ka Fourth Sohra International Half Marathon 2025 la khawiah lama da ka nongïakura ba pawnam ka MC Mary Kom, ha ka jingïadon lang u Myntri ïalehkai ka jylla u Bah Wailadmiki Shylla, u MLA ka Sohra u Bah Kevin Mylliemngap. Ïa kane ka jingïamareh la buh ha ki lai bynta, ka 5 kilometer la sdang na shnong Nongsawlia, ïa ka 10 kilometer la sdang na ka shnong Umstew, bad ïa ka 21 kilometer la sdang na ka shnong Laitsohpliah. Bad baroh ki la pynkut ïa kane ka jingïamareh ha Mawsmai. Ïa ki khusnam sha ki nongjop la sam da ka Mary Kom, u Chief Secretary ka jylla u Bah D.P. Wahlang, bad kiwei kiwei ha ki kyrdan bapher bapher. Na ka liang jong ka Meghalaya State Olympic Association kaba pynïaid ïa kane ka jingïamareh, ka la pynbiang ïa ki bus naduh Shillong shaduh jaka ba pynlong ïa kane ka jingïamareh. Ha kane ka sngi da ki hajar ngut ki nongïashim bynta ki la wan ym tang na ka jylla Meghalaya, hynrei na kylleng kiwei ki ri jong ka pyrthei ruh kumjuh.